Gabiar. Betul. To Jisu narasam. Asa kor kau kun kor. Oh. Dalam prai Kalau moi solok akor pada sunyi pedama. moi ita jai Kublai pi baro te hakan ka por ka bamata ngapu si kani video nomor kani ka video ka don ka kobor ka kraw kat ba ngadang thmu ban lek jing lek ya ka kam ka jong blai sha ka wipat ka snong kan dit kan san ngalayo ban ya kan du yai nei ma ha kani ka snong ha kani ka jaka a bapli ini ima im semla don ya ka khamat kabala ban yu i ya ke jing itiang ga ji itanak jong kamariang kumanga kumapi ila du no ya ki khmat ki jong u nakadao jong ke jing pang ila balik pai saying kumapi i te khnam klem jing ma klem jing man sa ila ban kam ya ke jing king man la kasngi ila ro ban ya rap ya ki kam ya ki bahaying bat nga kwa ro ban ong ke ko pol le se don na pedeng yungi ki badon ke jing tuna de khotmet ni knyom yo blai ni bu ka komplain ka kraw khmat jong blai ni ong balai u penja komne usha komne ngani thoi phi u blai habau thau yo bri u thau daga jingmot ka kraw u thau daga jing thmu ka kraw bat u blai u tip ye ki ek shwa ba kan ja ka jam jongi bat nga kwa ro ban ong ka ka por ngim dei ban knyom yo blai na maru blai jongi u tip ye ki ek ha ka jing em jongi to ngin chu ai ngo yo blai bat kun ju ha kene ka por ka ba mata ngakwa ban pu sing ke video ban lor ko message ka ba kraw ya kita ki por ka ba depet kerpang ya ka ba kum kini ki brio ha kene ka jela ka jonge baki dei ban tip baki dei ban kner ya kata ka kti ka ba dei ban pha e ki jingarap ka ba kini ki ba dei hok ban yo e ki ki jingarap ban penlut kai ya ka pisa ne ki ji sopha ka thai ka don kam ban phai khmat kum ya kine ngakwa ruban ong kini pai ba bakin kan malam ke jing tuai ya ka kum kini ki breu ke badan shibon ha ka jela ka jongi